Alleluia, Gesù Cristo lumipad, ula job ya kajing ya ukun lang rod Paskha, Kristan ya ro ai ngo jingknya, u Kristu kun lang rod lui laki lang rod u siu kuna, ban pen ya sobat la ukpa. Alleluia, Alleluia, Gesù Cristo lumipad, ula job ya kajing ya pat kajing im kat lanam laki layale usip jing im. Ka Jingpule nagi kam jugi apostol kalau nang ba arpho ka dekhot khat nhiều hadu ba arpho nhiều ha ki tugi Sngi u Paulus la phaktin na Miletus sha Ephesus bod la khot sha u yaki teman kisan ka balang wat haba kilawan sha u la ong haki pihi pitep kumno ngala im pring jong phi baro shikata na du ka Sngi banengkong bangala poi ha Asia daga basha kriyo trai daga jing suren na do ka donut madiki umat madagi jing tenju kibawan hap hanga daga jing sla jong kiju bakumno ngam shem la pep ban ithu hapi ya ka ka bala man pen men toy bat ban hi ka ya phi hak ba pau bat ha ki yeng jong phi daga basaki haki ju bat ki kre kumjo ya ka jing kala ka ba mot chau blai bat ya ka jing ngai hau tra jungi u Jesu Christ bat menta khmi ngan le cha Jerusalem malasha kento hau men sim klem da tip ayu kanja yanga hanta laino kata ka ba men sim ko ulama hamenga bahaman lakanang ba ka jing sha set bandi bat ki jing shutom ki ab yanga Henry ngam nhiều ya ka jing em jonga kum ka ba dondor lani kum ka ba kordor hanga tang bangala man pendep ya ka jing mare thong padi ka kam ka ba ngalayo pediang naw tra Jesu pan pen banai ka gospel jong ka jing ai ayu blai pan menta khmi ngatep mama phi boro hapdeng ki bangala ya yalam ya ka hima phinum yo issue ya ka khmat jonga kumta ngai thu sha ya phi hakane hi ka Sngi banga khoj na ka snam jong phi baro na ba ngam shem la ri na ka ba pen bana ha phi ya baro ka we ka jing thmu jong ublei ka ktien jong trai ka sam ma Henry phupra phi ki hi ma ka prathai torwai ha ublei melapan hab ablei yo slab bapahu haba ki pa jong me ki ladu man sim melapan phai biang ni kino kan ti jong ki dei hang ta baka kan hun jong me las dang ban shong ban sa ha ka jing bha jong me ablei mela tayar na ka banta ki bakar tu phi ki hima ka parthai torwai haublei man ka Sngi ai ba en ker khu yo trai utan rong ya ki jiket jungi ublei ulong unong pan em jungi uni ublei jungi ulong ublei ba pan em utrai jungi udai utrai ba ai kalan bangen lai na ka jingyam phi ki hima ka parthai torwai ha ublei ka Jingpule na ka gospel ba khut kat ko mu Yohanes kala nong ka ba khat nhiều ka de khot ka baning kong hadu ba khat we ha ka ta ka por u Jesu la khamet cha banang ba la ong ko pa ka por ka la poi to pandon burom yo khun chong me ba khun ndo panam burom ye me namar mela ai ha u ya ka por ha lor ki brio baro bondob ai ya ka jing em bom jukun
Hakitu baro ki ba mela ai hu. Pakani kalong ka ching em bom jukun. Pakindop ya tho I tho ya mi blei ba shisha marwai. Bad yaw Jisu Kris ba mela pha. Nga ngalapandan burom ya mi hak perthai. Pangalapandan iki kam ba mela ai ya nga ban le. Tementa kupa topandan burom ya nga khamat jong mi. Da kaba ka burom ka bangaladon bat mi. Shua ba enthawi ka perthai. Ngalapan pawi ka kerteng jong mi. Haki priyo ki ba mela ai hanga na ka perthai. Kila long ki jong mi. Bat mela ai ki hanga. Bat kila sumari ka katien jong mi. Tementa kitip ba ki e baro ki ba mela ai hanga ki wan na mi. Na ba ngala ai haki ya ki katien ki ba mela ai hanga. Bat kila pediang haki. Bat kitip da shisha bangalawan na mi. Bat kila ngej pamehi mela pha nga. Nga duway na kabanta jong ki. Ngam duway na kabanta ka perthai. Henry na kabanta kito. Kiba mela ay hanga. Namar kilong ki jong mi. Baro ki jong nga kilong ki jong mi. Mat ki jong mi pat kilong ki jong nga. Wala pandan buram yang nga haki. Bat menta ngam dan syu ak perthai. Henry maki kidon hak perthai. Bat nga nganwan siya mi. Ka gospel jong utray.